Schubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin bakajela kala sakhi ya ka jingduna slap hagini kitayo bat ki benai bala dep badru ka jinghiar jong ka hagawa yam kala penlong ki pat ba ka jela ban kwa slap no bat dei tat hadu ka mir jong ka pratrik ujileu ba uslap ubajur ulat her bat penshleilut ki jaka bat ki ying ki sem jong ki breu ki badon hapo kanong ba shlong ha kabala sakhi baki yeng bat ki pelau yeng kila dap bat wat ki kali haki surok ru kila syak tap haka namar ka jingjur jong uslam. Hagani ka jingjur uslam kila don ru katto kat ni teli ki jaka ki bala syakta ha ka jing chlei na ka jing ther jong labba ki ba kinthom ya ka snong pinthor khra langkerding nong mensong bat ki wei ha ka bala sakhi ba ki pat ba ki la hab ban ya hajrong ka na ka daw bam yo issue ya ka surong. itu FC itu যাব লাগবে না itu FC কোন ফালদি যাম Syusyuk la iru baki jingking ki badan ki benta jong ka snong waing do bat jaya ru kila shlei de ka ka bala kit ru ye ki nyot ki nier ki badan hagani ka wa. wala kali siap Abang hap saya